Te parlok kumba filajui ya ki video hakani ka channel jonga hakaba ngalaju persyang man yarap ya ki parlok lada ki kumpenhap ya ki nuki kot jingdon kam ngalaju persyang ban penmi ya ki video hakani ka channel kenang ba ki badai try kila ban phone ani kila ban komen swa hapo jong ka video bat kin sayo ya nomor phone jonga hakaba kila ban phone bat banyo biang ya kita kikot jingdon kam haba ki penca ha kano ke jaka tena kali yang jonga kat banga sem kat banga ya kendu ya ki parlok ki bayo ban khar ya kino kikot jingdon kam bun sin hingi juyo ya ki kot jingdon kam kum ki voter ID ki pan card ki ATM card kum ni ter ki badai kita kikot kiba ki jura kat sabalek te bro sikatu ngalaju pelaj ya ki video la nyo prateli lada ngambakla kiba ngalada pelaj ha kani ke channel tena kali yang jong ki try kidon ki balawan sim ya kita ki kot jingdon kam ki jong ki ban ngasmu tenat ru ba haba ngalayo ban penpai ya kita ki kot jingdon kam jong ki kalong ba kajing sngungu kadai na ki try da kaba pikran ya ki kentien kiba sngu syongkun da kaba ki kerku kerdo kenang ba nganang la susu bandang penmi ya ki video lada ngalap hakano kono jaka badon kum kini kijingjia ki bala ja no ki bala penhap no te menta ka sengiru haba kat banga dang lech sio ngala lech bandrung hakawai kedukan ka bangala syong mandi syahangta nrei itai kong ilayu ienga hakapor banga dang edit video ngadang check ya ki video hakaba ngamut ban upload hapo kani ka channel nrei itai kong ila kelinanga ba vijule YouTube tengong hoi tiong to se yarap lam yang ba ngalayo ban karya kani ka arteli ki kot jingdon kam ki kat ki badai ka voter ID card bat ka pan card te ya kita ki kat ilayo ban kar nadu kapor kabala kamslem nadu benai Februari te ilapa ban yarap lam man pelai lam hapo ki social media kenang ba kita ki try ki baca kinla ban yo pat ya katei ka jingdon kam ka jongki kindian nakwa ban kerpat api laladon kino ki video ki bangat ha kani ka channel sungpha ban share sya ki parlok ki jongpi kenang ba kani ka video kala ban poi hadu i try i badai try baja ya kini kikot ki badon kam kindiat parlok hangan persyang ban keli ya ini gong ibalayo ban tam ya kini ki documents de nadu menu kilayo ban karya kini ka documents January thai kan no rayu January te perlo kani ka kot ke ba pila penja kadai nadu benai January te kan kala dei kapor kepala kamslem nrei na kaliang tungi insam lai kendu bat kino ki parlok ki bala ban pen sapriang ya kata ke jingtip nrei menta don rengkat ban ngah ni ha ke ba pen sapriang ya kani ke jingtip ha ke ba ilayo ban tam ya kini kikot tena kaliang tungi labu sa ya kini kikot klem da la ban pentip senuru namar na kaliang tungi ru ide iba bunkam ide iba bela besni de im boy mudur ban lek sakino kilat thai kbor ban penut ya kapor ke jengi ndai nak yang jonga ngam sem ladai nong trei jong kilat thai kbor ndai ngadai tang nong irap jong pi ki pajba ha ka ba kan pen priang lem ya kinu kbor ki badon kam leng ba kan e ka private channel jonga te ladodon na kaliang jong ki try kadai ka la ban yo i hang ni kani gadur kadai gadur jong i daki ban bet simli ibadai snong naranikor district southwest kasihil te rengkat bat kani ka kawai kadai kapan kan ru kadai jong i hi te kini ki arteli ki documents ngingai baki dai ki badon kam palak nakabanta jongki hoi nitip ba halor ka jingja jong kini ki documents namar kadai ka voter ID kawai lasem jing e ba ha ka ba
nilai ki polling station jong pi ha kene ka election kepala daerah namar ki don kam ya kene ka voter ID ndrei kawai ke ba ngisngo ba kam don jingta pat na kabanta jong pi bana kaliang jong ka election commission ki lapen biang pi dakikat ki bala ban penmi ki ba pihak ban sim na la ki jong ki polling station tingai leng ba jong kene ka video pila ban komen support jong kene ka video nang ba pila ban yo pat ya kini ki kot ki jing don kam jong pi ten da pila komen support jong ka video ngala pat ban share ya number phone sepi ki try ki badai try ya kini ki dokumen kublai si bon kublai si jarngu yang senang isempat haki wei ki video